Amen. Ka jing e jong trai jong yu Jesus Christ bat ka jing e jong blai lem bat ka jing selok jong men sem bakoi kinan rengkat bat pi baro. Ko han men ko para ha u trai Jesus Christ benta ka step da ka jing sngoret ka jing e bat ka jing klo jing e ban sngap ya ka ktin ka jong trai ka ba Ukraine ka ba pasiaw yang e lengba ke jingpli ke jungi yala ke jong ke denut loy ban penkut yala ke jong ke skor ke jungi ban snap ikrin ke jungu bat kumjuru ban pediang ya ke ke ba Ukraine ha ke denut ke mensim ke jungi bat ban im ha ke jing im jungi kem kerpange ha ke ne ke sngi kane ke de ke jing khot ke jong trai yangi ban le man ke sngi bat kerpange ha ke jingpule ke bang yos ngau menta in mata kadau habang yeng hakmat kaduan kadupat kajung blai ha kane ka step token ko hanmen ko para da kata gajing sngoret bat gajing kloy ban kala bat ban leb ha gajing em gajungi ngi pediang bang ilong kinong pop hakmat jungu bat ngi penmap ke nag banta kine ki pop kisang ki bangilale ha kine ki sngi ki baladep te kumta kum kadak gajing kloy jungi ban kala ke bamod ngin phai shotrai lengba gajing duwai jungi ngapla hau blai badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gijing perkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bakhoj kabaya isa kate soti ya ke angel bat kirekoj badepi ko hanmen ko para banduai naga banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama yaki pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom chukut amen. Topej 8 ko try yakishakri jongme batos ngausen bante kerhai halor jongki ya gijin ai jong kajing ai jongme knang ba da kebashidrhem ha kajing kermen kajing bat kajing kin yaine barabor ha kebasharai ban bat yaki hukum jongme dautrai jongi Jesus Christ kon jongme ub imbat basan sha rengkat bat me ha gajing long ka wei jong men simba khut ublay junom la junom amen. Kajing puli na kitab Exodus
hau benai thamai ubalai hadin bagi pat Israel kilami na Egypt hakatahi kasngi kilapoi hari kenja senai balenda kilami na repidim bat kilapoi hari kenja senai kila syong dara hakari kenja bat hangta ki Israel kila syong dara hamar persya e ulum tiu trai lo ha Moses hakmi ngan wan shapi halu o ubarban kenang baki pat ba kindup yosngo habang kren bat pi baba kindup ngedru ya pi barbor Moses pat ulaya tu hau trai ya kiktien jong pat ba tiu trai lo ha Moses kilet syakipat ba batupin kentang ki manta kasmi bat lasai pa bakin sat ya lagi jan pong bat gidei banlong ki balakre hakasmi ke balai namara kasmi ke balai utrai sawan hier halor lum sinai hakabayu i ki pat ba baro hakastap jong kasmi ke balai ladon perthat bat kelili ba ulo barban halor uta ulum bagajing sawa ka bajam jong katuroi hadu bagi pat ba baro ki baha kajaka dara kilakhinyu tiu Moses ulayalami ki pat ba nakata kajaka dara banya kendu ya ublei bat kilayeng hakajat jong uta ulum bat ya ulum sinai lasop takat tedem namar ba utrai ulahir halor jong u hakading bat katedem galakiu syajrong kum katedem jong kapajuading ba ulum baro uwi ulakhinyu jur ti kat baga jing sawa jong katuroi kanang jam Moses ulakren bat ublei ula jubab ya u hau perthat ti trai lawan hier lo lum sinai haklir jong ulum ba utrai lo khat Moses syaklir jong uta ulum kaktien jong trai Reus Pak Sapulai. Reus Pak Sapulai. Utrai udon rain kat bat pi kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Matthews kaburam hame go try hakata kapor kisenran kilawan bat kali yau Jisu balai mekren haki da ki farsi
upat ula jebab yaki hapi la ai bantip ya ki jing maya jong kahima beneng Henry omsem la ai haki naba how ta badan endang ai shushu ba undup dap pahu Henry now ta bomdon ye en shimno wat yakaba udan na kane kadaw nga kren haki da kafarshi namar kipet Henry kim yoi kios ngeu Henry kim shashkor lemne sneu thu kumta kajing yatulupa u Isaya nong yatulupa kala urlong tik haki pin snap sasngap Henry klem sneu thu pin pej sapej Henry klem yoi lamelen yagda nod uneu pai lapen kelod yagi skor jongki lapen dam yagi khmat jongki yo bakin yoi da ki khmat jongki bakin yo sneu da ki skor jongki bat bakin champang ha da ki da nod jongki bat kin pai shanga bat ngan pen ko yaki Henry suk ki khmat jongpi namar ki layoi bat ki skor jongpi namar ki yo sneu shisha ngong happy bon kinong yatulupa bad bon ki breu bahok kila angnut ban yoi yagata kaba pila yoi Henry kim sham la yoi bad ban yos ngeu yagata kaba pios ngeu Henry kim sham yos ngeu ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para ha kamet ke jungi kumbang yong haktin nong wei ngidon kineki santali ki sensus ke bangi ong santali kita ki bor jings ngeu tho bad yos ngeu ha ka jing em ke jungi ngitip ikineki san hanrai menta ke sngi ngiyo i bad ngiyos ngeu ujisu ukren lai tali kita kidakot ki bakong san jong ka benta ka met jongi ki breu ka wei ka donut ka bau jisu kran menta ka sngi ka bar ka dei ka skor ka jongi bat ka balai ka dei ka khmat ka jongi habangi pe yala ka jong ka jing em ngi pedon kam man ka klimat ya ki ne ki lai tali ki benta la ne ki de khot met jong ka jing em ka jongi lada ngim don ya kine ki lai tali ki de konmet ki bau jisu kren ha ka gospel ba menta ka sngi ngilong kita ki breu ki ba ana ki breu ki baduna ha ki de konmet lada ki khmat jungi ngim yoi ngi ong breu ba mala udon kam ka jing yarap udon kam ka jing sha sumar udon kam ban sha ka daulenti da ki weipat lada ubreu ubom don keskor lane uba duna haki khotmet jungu keskor udon kam kumju kumbau to breu ubom don ki khmat bar kumjuru ubreu bom don kadanut hoj baro ngitip ngidon kadanut lada ngim don kadanut ngim la ban im lane ban khi lane ngim la ban yaj ban yeng ban lay e ngim la ngilong ki breu ki bayap no klem kadanut ngidon kadanut Henry lada kadanut jonga ba jongpi kam function bha la nei kam trei bha ja yu yengi ngimla ban khi ngimla ban nei ngi ha ban su song ngi ha ban su thia ngi ha ban dipen ye ki we la nei ban chania ha ko bor jong ki we pat ki breu den mata kana menta kesngi ki don ki senran ki bawan ki wan su jisu ki kli ya kene kai jingkli balei bau jisu kren man ka por da ki farsi balai jisu kren da ki farsi umju kren shai balai Henry ngi yo ipat bon sin haba ki breu ki wan ban kli ye ke jingkli u jisu umju ai ka jubab ka bashai kedar umju ai ka jubab ka bamaki ki snutu Henry u kli pan ban da ka we pat ka jingkli lani u ai pan ban da ka we pat ka farsi Henry mata ka snipat ngi yo i bo jisu ujisu kran shai balai ujisu kran yeki da ke farsi namar ba kahima oblei layatu shai happy bad ma pi pim sham las no tho
ya ka e ke jumut jong kahima beneng lane ka e ke jumut jong kahima jong ublei den mata kadau ba ya ki skor jong ki la sa tap telop da ki jinglong ki jingman jong kane ke perthei ya kadanot ke jong ki la tap telop da ke jing sneu jong kane ke perthei bar kumjo ya ki khmat jong ki la pen berie da ki ne ke jingman ki jinglong ki jingdon jing em jong ki bat jong kane ke perthei der mata kadau ko han men ko para manga mapi ni don kam ban pen khuj bha ya ki ne ki baka serniu ya ki khmat jongi ki baka ya ki khmat jongi ki bapan manla ya ki sko ki bapan kelut ya ki sko jongi bat kumjuro ban pen khuj ya ki ki ba penjaklia ya ka donut ke jongi ladangi kwa bersnutu ya ke bautra Ukraine ko hanmen ko para ningkong na sabe ngidei bandon kata ka jings ngeuret ha ka donut jongi ban ngap yeu om dei tang ban ngap yeu henry ngidei ru bandon kata ka donut ban mare da ka jings ngeuret ban lech chakmat jongu lane ban wad yeu ladangim don kata ka jings ngeuret ban wad yau trai nginam don kata kabor ban snutu yeu kane ka bau jisu kwa yang abadapi pen kuchwa ya ka ka ba penjaklia ya ka don ka jungpi den mata ka manta manga mapi marwai ngi haban pej bat khmi bat puson ya la ka jong ka jingem ka baka ya ka don jungpi ban wat yau trai ka baka ya ka don jungpi ba penlong ya pi uba sarong la ne uba khlo uba mapi pimla ban penko ya kadanot ban yoi ban wat yau trai ha ka jing em ka jong pi kane ka bot trai u khot yang abadi pi menta kasni bat kum juro pe ya la ka jong ka jing em ka ka baka ka skor jong pi ban yo sneu ya ka sur ka bot trai ukran la ne upasiau ya pi klempe bot trai ukran upasiau yang abadi pi leng ba ki sur ba per leng ba ka jing jia ki ba per lengba ke jengi kendo jengi man ka klebat man ka sngi utrai Ukraine upasiau yangi henry ka ken ka baka ya kisko jengi bangim laban yosngeu yau trai yolese kumbangi tip kane ka perthei bamanta ka jing huri hura jong kane ka perthei jengi yolese de ke jing roi ki bamangi ngisngap lengba ki tip lengba ki mobile ke jengi lengba ki tv lengba ki social media jengi yola sedai ke jing sneu ki ba one tap telup hakis ko jungi yola sedai ki ne ki ba penka ya kisko jungi haba do bangim yos ngeu su ya kesur ke bau trai Ukraine den matagrau perpus perkhat bat pusan bat pekmi ki kita ki baka ya kisko jungpi bat persangken ban kan ria no ya ki na ke jung em ladangim pen kan ria ya ki ne ngim laban yos ngeu ya kesur ke jung trai ban ngim laban pediang ya ke bau trai Ukraine hanga badapi habangim laban yosngeu ya ke sur ke bau trai Ukraine habangim laban pediang ya ki lengba ke jing ngap ke jungi ko hanmen ko para nginom laban yo ya ki jing ke jung trai berkum juru pe pusan khmi ya la ke jong jing em ki ba kasrniu yang abadapi ban yo ya kelenti ban yaj kelenti ke babej ke bayalam yangi sakahima ke jung blai kelenti ke basida ke bayalam yangi sya kata ke jingsuk jong trai lane ki jingai ke jingkerku ki bamangi ngidon kam ha ke jingim ha po ke ying ke sem ke jungi yole se don ki bapen ka serniu ya ki khmat jungi hanrei ko hanmen ko para lada mangi ngi khoid no kadanot ladangi pen khoid no ya ki ba ka serniu ya ki bor jing saskor jungi klempem ngila ken ban yo ban penkhoj ya ki ba kasar ngeu khmat jungi bad habangi penkhoj ya kene barolai teli ki ba kasar ngeu ya kadanot ya kaskor bad ki khmat ke jungi khlampep ngila ban yo yau trai ngila ban yo sneu yo kutrai bangila ban pediang yo trai ha ke jung em khnang bamanga mapi ngindap ngin biang hala ke jong ke jing em breu bad hala ke jong ke jing em Kristen ke jing em baru blai jungi ngi duai kain na ke banta kine ki jing ha kane kamas ke bakhoj makhnang banga mapi habangi lek lagi jong ke jing trai ha kane ke sngi ngila ban jit kito ki ba
ka serniu ya ki skor jungi ya ki khmat jungi ya ki donot jungi bangila ban kan ria ya ki bangila ban jit tang ki babha ha ke jing em jungi and yoro yo Jesus Christ Nama Jinama. nghiền yeng nghiền pla ya la ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro onong thau ka beneng bat ka kandau padau Jesus Christ kon ba marwe jungu utrai jungi ya balapon no man sem bakoj ya balakana kamaria the soti ya bashala bain hapo Pontius Pilatus lasanar pna u layab balatab u layar shbayab ha kasngi balai lami pat ni bayab ulakeu shabneng usong shakamon ublei pa badan borbaro nang ta wan pat ban bishar ki beembet ki bayab ngangai thau man sem bakoj ha kabalang katholek bakoj ha gajing salok rekoj ha gajing map ekipop ha gajing mi pat kado bat ha gajing em bom chukut amen Laispa Prabhupada. Laispa Prabhupada. Toduai ko para baka jingknya junga bat jong pi kan long mapriang hona kmadu bleu pa badan bor baro To try piding jingknya lekti jongpi nakamata ke jingro kapuro makasareng jong. jungu ka jing man to yengi bat balang bako jungu baro ka wei ko blei me uba tang ka wei ka jingknya bajanai tam me lapan pura ye ka jingknya barem baro balabu dakaan to priang ya ka jingknya na kisakri ba i jong me batokurku kumju kumba mela la le ha ki jing terwa jong abel bakumta ya ka bamangi shimet ngila terwa ha ka broms em jong me kan pen mentoi na ka banta jong ka jing pen em ya baro dau kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi Kabat piro. to kentiu yalaki danut Kentir ki shao. to nginang utrai ublei jongi Kasong hobat kajay. dasisha ka long ka basong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu yeme ko kan rat ko pa bukhoj ko blei badan bor bat bom chukut damar kumba mela thau ya ki jaj ban reu leng bao khon ba e jong me kumta hero leng ba jong u mela pan thamai ya ka da ka jing e bakrau namar kata kadai hok ba ki jin thau jong me baro kin shakri me baro ki balap
laj em kin yaro yame bat baro kiru khoi jong me kin kerku yame da ka wei ka donot bat ka wei ka men sem bat kumta mangiro ngin ainam hame kat ba da ka jingkmen ngi pen bana yame junom Bakul bakul try bakul lay high bakul take it up da kaburam jome Yosana shadro Yosana kremku Yosana you blame Juno Yaro Yutamawan Akan kerteng utrai Neng bat bertek gila Daga burong jome Wayosana syadrong Wayosana klemku Wayosana yublek Juno Dasisha melong bukhoj kotrai kathame jong kajing khoj baro Namar kata ngi karpad yame do pen khoj pen kentang ya kine kajing terwa jongi da ka bapha yaman sem jongme kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris Hakapor baladi no yo badala kamon snubha ula priang ya kajing sha sutom ula shim yokpu bad gabaingu yambe ula kedia yo badala hala kesenran ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabanta jongpi Hakaju korkom endalalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya ka ba enpenmi na ka banta jongpi bat na ka banta kibabun na ka banta ka jingmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej Katasin bagi ram yune Bagi dia kane kakure Iben kajing jong Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi ki babet ban yang hakma jong me bat ban chakri yame da ka bas ngi red ngi karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mo kres ngi long ki ba la panetali ka wei daw man sem bakhoj token mau ko try ya ka balang jong me Kabala priang hasatla ka perthei bato penjana yaka ha ka jing ej rengkat bat ulio ukpa ba ko jungi ubulbat ubishop jungi bat baro kiling do to kan maulem ru yaki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliathia da ka bakarman ya ka jing mi pat bat ya baro ki balakhlad no a ka jing isne jong me to priang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me To isne yang ngi karpad yame baringkat bat kamaria the soti bakuj kakmi jong blai
ujisa bakut ukurim jangka ki apostol bakut bad barok kerukut ki belapens ngabhaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha ka jing embom jukut bad begini ro bad pandan burom yame daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembat u badhau kalong hame ubleu pa badan bor ha ka jing ilong ka we jong men sim bakut barok ka borom bad ka jing ro junom la junom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penim bad kumbelah hikai ngi dektin blay ngi no banong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakut ya kerteng jung me kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng ta yangi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi patama yangi kerengkang jungi kumbang ro ima bi ka beles new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pensoi henry de panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jungme to ai jing sok jing san ka sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ka jing kerman bakut bad ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ nama ka jing me ka long ka hima ka jing me ka bor bat ka borom jinom la jinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jongi henry ya jinge jong kabalang jong me bada ga jing sbon jong me to ai ha kai ga jing sok bad ga jing tali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim bad basan shar junam la junam amen ka jing suku trai ka dan barabor rengka bad pi to ngini terwa ya ka da ga jing suk iwei ha iwei pat ga jing suk bad pi Hakmi ukun long brod jong oblay hakmi ubakid no yaki pop jong pertei suk yangik belasakot syakane ke jeng kawai jong ukun long brod kokan rat ngam sung hok aman rung apo ke ying ke jenga an resh ong tang naktin kaman sem jenga kan sakya i kaman bat kasnam krus kan ri bat ni lamingi syaka jeng embom jukut amen.
Kamat Basnam Chris. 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 Spark Lives. Cô cái bao bà hợp nênh, cho ai bà cái chung nghe, các bà mà là ai hàng nghi, hào côn trong mê Jesus Christ, ô hàn men chung nghi, bà cái thਲੇ đinh trong cái chung nghi spon, kan kelang ha kita no chung nghi, đau men xem bà khôi, kan kersiu biang yang nghi, cái chung kermen bala kerku, na cái bên cha cái chung wan cái hima chung mê, cho ai bà cái chung nghi chung mê, kan pen keladu ringi,
Shakinung Lur Langka Bom Ju Shong Tat, Ban Bed Ikisambai Jong Gospel, Pai Bagito Kisambai, Kin Penkeladur Nashapo, Yakajat Ben Breu, Badak Prate Mariang Barok away, Ha Kajikme, Lenti Batikana, Yakabanang Batamai, Batkaprate Batamai, Banda Yakibol Jong Baman Laweng No, Hakaburom Jong Me Kantansan Junom, Pai Bagajing A Jong Jubilee Kan Kersubiang Hangi, Kipilgrim Jong Gajing Kerman, Yakajang Nud, Yakitia Jing Kan Sew Habneng, Ai Bagata Gaju Gajing A, Kan Pansapriang Gajing Kemen, Bargajing Suk Jong Nong Suspa Jongi, Satla Kaprate, Shame Koble Jungi Balakurku Junom, Kan Long Kaburom Bargajing Yaro Junom, Amen. Ukpa Jungi, Bahabneng, Kalong Kabakoj, Kerteng Jungme, Kanwan Kahima Jungme, Kalong Kamon Jungme, Hagakandel Kumba Habneng, Tai Yangi Mata Kajumbam Jungi, Kabahala Kasni, Batamab Yangi Karangkang Jungi, Kumbang Rugimab Kabales New Yangi, Badwad Yalam Yangi Shaga Jingpanshoy, Henry the Panla Yangi Nakabas New, Amen. Kublai Komaria, Kabadab de Gijingaye, Utrai dan Batpa, Balakarkuya Pana Padengkante, Balakarkuya Sok Po Jong Pao Jisu, Komaria Bakut, Yokmi Jong Blay, to the wine of Kabanta Jingikan Pop, Menta Badakapor, Gijingab Gijingi, Amen. Kaburam, Haukpa, Badakun, Badamansem Bakut, Kumba Kalong, Bamanengkong, Kumjumata Badbarabo, Junom La Junom, Amen. Dong in Yaduai. Dos ngosan A bandan lem bat kipai jong me ngikerpat ko try bat toyalam ya kito kiba mela pendap da gijing maya bakan jabneng bakin jam nagabanta gijing emberem sha kabatmai dau kres utrai jongi utrai don rain card bat pi ublay badan borbaro unkurku ya pi ukpa badakon badaman sem bakoy. Amen. Tolai suk it basikri utrai da gejung emba baha jong pi Israel yaw lay. Lai spark hadwe. Lai spark hadwe. Amen. And you're right, try Jesus Christ.